Khublei shibun ïa phi ki nongpeit baroh. Mynta ngin wanrah sha phi ïa ka film Perfume, kaba dei ka film pynïap briew kaba itynnad bha. Ïa kane ka film la act da u Ben Whishaw bad u Dustin Hoffman. Bad ïa kane ka film la release ha u snem 2006. Bad ïa ka jingïathuh ha na pat la shim na ka novel jong u Patrick Süskind, kaba u la pynwandur ha ki 18 snem mynshuwa ha ri France. Kane ka film ka la ïa ïew bha bad ka la lah ban kamai haduh kumba 130 million dollar. Bad ka jinglut pat tang 60 million dollar. Bad khlem da pynslem shuh, to ngin ïa phai noh sha ka phang pdeng jong kane ka film. Mar sha sdang ka film ngin ïohi ïa uwei u briew uba kyrteng u John Baptist, uba dei u tyngshop jong kane ka film, bad uba dei ruh u koidi uba shyrkhei bha, uba la shah set ha kawei ka patok kaba heh duh ha France. La ïohi ruh ba ki shipai ki la ïalam ïa u shabar ha khmat ki paidbah. Baroh ki paidbah ki la ïarsa bad ki la peit ïa u John, bad ki la sdang ban kren beiñ bad ong ba u dei u nongshoh noh bad u nongpynïap briew. U jailer u la pule ïa ka kot bad u la sdang ban ïathuh sha ki paidbah ba hadien ar sngi u John un sa shah phasi noh. Bad shuwa ban phasi, kyntied ïa ki kti ki kjat jong u haduh ba un da tkoh. Bad la ïohi ruh ba ki paidbah baroh ki la ïarsa bad dap da ka jingkmen ban ïohsngew ïa kata ka khubor. Uei une u John Baptist bad balei un shah phasi? To ngin ïa phai sha ka flashback ne ka jingïathuhkhana naduh ba sdang ka film. Ka jingïathuhkhana ka la sdang ha ka ïewdih dohkha ha Paris, kaba dei ka ïewdih dohkha kaba sma itung bha. Bad hangne la pyni ruh ïa kawei ka nongdie dohkha kaba la kha ïa i khun bad bret ïa i khun jong ka sha kyndong. Kane ka briew ka la kha khun haduh saw ngut bad baroh ki khun kaba la kha ki ïap beit bad ka bret ïa ki sha kyndong. Kane ka briew mynta ruh ka dang mut ba une u khun uba dang kha u la ïap, kumta ka la bret ïa u sha kyndong ba buh ïa ki dohkha pyut. Hynrei kaba phla ka long ba uta u khyllung u dang im bad u la sdang ban ïam. Bad baroh ki briew kiba don hangta ha ïew ki la ïohi ïa une u khyllung. Une u khyllung u dei u John Baptist. U John u don artylli ka jinglong ba kyrpang ha u. Kawei ka long ba u don ka khmut kaba phla kaba u lah ban sma ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka pyrthei. Bad kawei pat ka long ba kino kino ki briew kiba ïeit ïa u ki ïap noh, kum ka kmie jong u kaba la ïeit bad bret ïa u, la ïohi ba ka la shah phasi bad ka la ïap. Ïa u John Baptist namar um don kmie don kpa shuh, ïa une u khyllung la phah noh sha kawei ka jaka ri khunswet. Kata ka jaka ri khunswet kam da long kaba biang bad ki nongpynïaid ruh ki shu ri ïa ki khyllung tang ban ïoh pisa, hynrei kim da sumar bha ïa ki. La ïohi ruh ba ki khynnah kiba don hangta kim da sngewtynnat ïa une u khyllung bad ki la pyrshang ban pynïap ïa u John, namar ba ki mut ba ka jingwan jong u John ka lah ban shim noh ïa ka jaka jong ki. Hynrei shuwa ba ki pynïap, ka Trai ka la wan bad ka la shoh ïa kine ki khynnah. U John suki suki u la nang heh na ka por sha ka por bad u John mynta u la dap 5 snem, tangba um pat lah pat ban kren tang shi kyntien ruh. Hynrei u John u don ka sap kaba phla kumba la ïathuh naduh ba sdang ba u don ïa ka bor ban sma. Ka jingsma jong u ka khlaiñ bha kaba u lah ban tip ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei. Kumne u John ha ka jingsma u la pynlut por ha ka jaka ri khunswet. Ki por ki la ïaid bad la ïohi ruh ba u John mynta u la dap 13 snem ka rta. Ka trai jong kane ka jaka ri khunswet ynda u la dap 13 snem, ka la rai ban die noh ïa u John ha uwei u nongdie snieh mrad. Mar shu dep die ïa u John, kane ka nongri khunswet ka la shah pynïap bad shah luti ha ki nongtuh. U John u don ïa ka jinglong ba kyrpang ba kino kino kiba pynjngai ïa lade na u John ki ïap noh. Kum ka kmie jong u bad ka trai jong kane ka jaka ri khunswet ruh ka la shah pynïap namar ka la die ïa u. U John mynta u la trei bad u Grimil, bad une u briew u la pyntrei shitom bha ïa u John. Bad ha kawei ka sngi u la ïalam kai ïa u John sha ka ïew Paris. U John mynta u la ïoh ban leit sha ïew bad u la ïohsngew ïa kawei ka jingsma iwbih. Kumta u la sdang ban wad ïa kata ka jingsma. Bad ynda u la wad, u John u la poi ha khmat kawei ka dukan die perfume ne ka dukan die sen iwbih. Hangne la ïohi ba bun bha ki briew kiba wan thied ïa kita ki jingiwbih. Bad ki la wan ruh ban sma ïa kita ki sen iwbih. U John ruh u la sngewtynnat bha ïa kane ka jingsma. Bad katba u dang pynleit jingmut ïa kata ka jingsma, ha kata ka por u la ïohsngew ïa kawei ka jingsma kaba kham smapang bad u la sdang ban bud ïa kata ka jingsma. U John u la ïohi ba kata ka jingsma ka wan na kawei ka nongdie soh. Kumta u la leit hajan jong ka. Kane ka kynthei ka dang mut ba u thngan, kumta ka la ai u John artylli ki soh. Hynrei u John uba shoh bieit ïa ka jingsma jong ka u la shim bad u la sma ïa ka kti jong ka. Kane ka kynthei nongdie soh ka la tieng bad ka ïaleh ban phet nangta, hynrei u John pat u la sdang ban bud ïa ka da kaba u shu sma. U John u la lap ïa ka bad u la ïeng hadien jong ka. Kane ka nongdie soh namar ka jingtieng ka la lynñiar. U John ha kata ka por u la set ïa ka shyntur jong ka namar u tieng ïoh don ba ïohsngew briew. U John u la peit ïa kita ki briew bad ynda u la ïohi ba ki la phet, u la pyllait ïa ka kti na shyntur jong ka. Hynrei kaba sngewsih, kane ka kynthei ka la ïap noh. U John u la sngewsih ban ïohi ïa kane ka jingjia namar ba um shym la thmu ban pynïap ïa ka. Bad u la lyngngoh ruh ban shem ba mar syn ïap ka jingsma iwbih jong ka ruh ka la sdang ban jah suki suki lang. La ïohi ruh ïa uwei u nongshna iwbih ba pawnam jong ka Paris. Bad namar ba la bun ngut ki nongkhaïi bad ka jingdon ki sen bathymmai, ka dukan jong u mynta kam da kham ïa ïew shuh. Bad kumta u la sdang ban bud tynneng noh ïa ki sien jong kiwei. La ïohi ruh ba ha kata kajuh janmiet u John u la wan ban ai ïa ki snieh blang ha kata ka dukan. Ynda u John u la poi u la ïohi ïa kita ki jingïohi ha ka dukan jong u. Bad u la sdang ban ïarap ban batai ïa u trai dukan uba kyrteng u Baldini ïa ki jingsma bapher bapher. U John u la ong ba un shna ka jingïohi kaba sma bang tam na ka bynta jong u. Hynrei u Baldini u la kren beiñ ïa u. U John u la batai ïa ka sap kaba u don bad u Baldini u la ai lad ïa u. Bad u John u la sdang ban khleh ïa ki perfume ne ki sien ïohi katkum ka jingsma jong u. Bad u la shna ïa ka sien kaba sma bang tam. U Baldini u la kmen shibun bad ynda u la sma u la ong ba u kynmaw ïa ka samla barim la jong. Bad u la ong ruh ba kane ka dei ka jait sien kaba pawnam bad kaba rem bha. Bad kumta u la rai ban thied noh ïa u John khnang ba un nang kiew shakhmat ha ka kam shna sien jong u. U John ruh u la pynthikna ïa u Baldini ba ym dei tang kane hynrei un sa shna ruh ïa ka sien kaba sma bang tam. La ïohi ruh ba u Baldini u la leit thied ïa u John na u Grimil u nongdie snieh mrad. Bad u Grimil mar shu dep die ïa u John ha kajuh ka miet namar ka jingbuaid u la hap noh sha um bad u la ïap. Ka jingdon jong u John la ïohi ba ka dukan u Baldini ka la sdang ban ïaid ïew biang bad ki briew ki la sdang ban wan thied sien biang na ka dukan jong u. La ïohi ruh ba u Baldini u la sdang ban hikai ïa u John ïa ki buit rukom shna ïohi. Bad u la ïathuh ba man ki jingïohi ki don lai kamra bad man ka kamra ki don saw tylli ki jingïohi kiba ïapher bad baroh ki long 12 tylli. Bad u la ïathuh ruh ba haduh mynta ïa ka jingïohi ba 13 ym pat don mano mano ruh ba lah ban shna. Bad lada don mano mano ba lah ban shna ïa kata ka jingïohi ba 13, kata kan sa long ka jingsma ïohi kaba ha khlieh tam ha kane ka pyrthei. U John mar shu ïohsngew ïa kane u la sngewsih bad u la angnud ban shna ïa kata ka jingïohi ba 13. Bad u don ruh ïa ka jingkyrmen ba u lah ban shna ïa ka. Ka dukan ïohi jong u Baldini ka la ïaid ïew bha bad ka la pawnam biang sa shisien ha baroh kawei ka Paris tang na bynta u John. U Baldini u la kmen shibun bad u la hikai lut ïa baroh ki jingnang ïa u John. Tang ba u John um shym la kmen ïa ki jingbatai jong u trai. Bad u la dom ïa u Baldini bad u la ong ba u thok ïa u. Bad u la ong ba kine ki jingpynmih ïohi na ki syntiew ki dei ki jingkhleh barim. U John namar ka jingpyrkhat palat ïa kata ka jingïohi ba 13 u la sdang ban kem pang bad u Baldini ruh u la sngewsih kthang namar u la pang jur. Namar ka jingpang jur jong u John ka business perfume ka la sdang hiar bad u trai u la tieng lada jia ei ei ïa u John ka business jong u ka sa duh noh. Bad u Baldini haba ïohi ïa ka jingkhuslai u John u la ong, lada me kwah ban shna ïa ka jingïohi ba 13 me dei ban koit noh bad men hap ban leit sha Grasse ban ïoh ïa ka jinghikai ban sei ïa ka jingïohi na ki snieh mrad kaba don ha France. U John mar shu ïohsngew ïa kata u la kmen shibun. Bad u John shuwa ba un leit sha France u la ïathuh bad hikai ïa u Baldini haduh kumba 100 tylli ki rukom khleh ïohi bapher bapher kum ka nongkylliang ïa u Baldini. Bad u Baldini ruh u la pynkhreh ïa ki kot ki sla ïa u John ban leit sha France. La ïohi ruh ba u John u la leit sha France ban leit wad ïa kata ka jingïohi ba 13. Bad la ïohi ruh ba u John mynta u la sngew laitluid ïa lade namar mynta um donkam shuh ban trei bad no bad no. Bad mar shu leit u John ka ïing jong u Baldini ka la twa bad u Baldini u la khlad noh ha shen. La ïohi ruh ïa u John ba u la don ha lynti ban leit sha France. Bad u la poi ha ar tylli ki lynti, kawei ka lynti kaba ïalam sha kawei ka shnong, kawei pat ka lynti kaba ïalam sha khlaw. U John u la jied ïa ka lynti sha khlaw bad u la bud ïa ka. Balei u John u jied ïa ka lynti sha khlaw? Namar u kwah shuwa ban kiar na ki briew bad un sah shuwa ha khlaw. U John u la sah ha kawei ka krem la bun sngi bad ha kawei ka miet u la phohsniew ïa ka kynthei nongdie soh kaba u la pynïap nyngkong eh, kaba wan ka jingsma ïohi kaba sma bang bha. U John u la kyndit bad u la peit sharud hynrei um ïohi ïa no ïa no. Bad hadien kane u John u la sdang ban sma ïa ka kti la jong hynrei um sma ei ei. Bad u la sum ruh hynrei u John u la lap ba um don jingsma ei ei na ka met la jong. U John u la khuslai bad sdang ban pyrkhat ba dei ba um don jingsma ei ei ba ka sa pynlong ïa u ban khring ïa ka jingsma jong kiwei pat ki briew. U John u la rai ban leit sha Grasse bad ha lynti sa shisien u la ïakynduh ïa kawei ka kynthei kaba sma bang, kham palat bun shah ban ïa ka kynthei nongdie soh kaba u kynduh nyngkong eh. U John u la ïohi ïa ka kali kulai kaba la shong da kawei ka kynthei kaba bhabriew. Bad mynta u John u la sdang ban bud sa ïa ka. U John u la poi ha Grasse ha bar ïing jong u Riches. U Riches u long u briew uba riewspah bha. Bad kata ka kynthei kaba don hapoh ka kali ka dei ka khun jong u kaba kyrteng ka Laura. Bad ka Laura ka dei ka kynthei kaba bhabriew tam ha kane ka shnong. La ïohi ruh ba u John u la sdang ban trei bad ki arngut shilok, ka Madam Arnulfi bad u Drot hapoh Grasse. U John u la shah hikai ban sei ïa ki jingsma bang na ki mrad bad ki syntiew. Hynrei u John mynta u la kwah ban sei ïa ki jingïohi sa na ki briew. Bad u la sdang nyngkong eh da kaba pynïap ïa kaba trei lang khnang ban ïoh ïa kata ka jingïohi ba 13. U John u la phon ïa kata ka briew ryngkat bad ki khlaiñ mrad, hynrei kane kam shym la seisoh. Kumta u John u la khot sa ïa kawei ka dakaid na surok. Bad u John u la pynïap ïa ka. Bad hadien ba u la pynïap, u John u la klan ïa ka da ka khlaiñ mrad ha ka jaiñ. U John u la khie syllen ïa u shuh jong ka bad u sa sop da kata ka jaiñ khlaiñ mrad baroh shi rynïeng. Hadien kata u John u la law ïa kata ka jaiñ bad u sa khrud da ka wait ïa ka sniehdoh jong ka baroh shi rynïeng. Bad na ka jingbatai u Baldini, u John mynta u la ïoh ïa ka jingsma iwbih kaba bang. Bad mynta u John u la shna sa ïa ka jingiwbih ba khatlai kumba la batai da u Baldini. Bad 12 tylli ki bitor un hap ban pyndap, kaba mut u hap ban pynïap haduh 12 ngut ki kynthei. La ïohi ruh ba ka khun u Regis ka la rakhe ïa ka sngi kha jong ka ryngkat bad ki guest jong ka kiba la shah khot sngewbha. La ïohi ruh ba u John u la rieh lypa ha kata ka kper ban ap thap kumno ban ïoh pynïap ïa ka Laura. La ïohi ruh ba ki kynthei ba shynrang ki la ïalehkmen bad ïalehkai hide and seek kaba dei ka kabu kaba biang eh ïa u John ban ïoh pynïap ïa ka Laura. Hynrei ka Laura ka la lait im, katba ki arngut pat ki twins ki la jah rngai ha kane ka jingleh sngewbha. Bad la ïohi ruh ba u John u la pynkhreh ar tylli ki bitor ban pyndap na kine ki twins arngut. Bad ïa ki met ïap jong ki u John u la bret ha kawei ka pung. La ïohi ruh ba baroh ka shnong ka la shong syier ha kaba man ka sngi ki samla kynthei ki la jah iwei hadien iwei. Bad la ïohi ruh ba ki kmie ki kpa bun ba ki la set kut bad khang tala ïa la ki jong ki khun kynthei ha ïing. Kawei hadien kawei ka kynthei u John u la pynïap. Bad mynta u John u la don 12 tylli ki bitor jingiwbih. Bad kaba mut ba u John u la ïoh pynïap haduh 12 ngut ki kynthei. Bad mynta u John u la khleh lang ha uwei u bilor uba kham heh ïa kine ki 12 tylli ki jingiwbih kiba don la ka jong ka jingsma. U John mynta u donkam sa uwei u bilor ba khatlai ban pyndap ïa kata ka jingiwbih kaba u kwah, kaba ym pat don mano mano ruh u briew uba lah ban shna ïa ka. Bad kata ka jingiwbih ba khatlai ka dei jong ka Laura, kaba dei ka kynthei kaba dang sotti bad kaba bhabriew eh hapoh shnong. La ïohi ruh ba u kpa ka Laura u Regis uba long heh ha Grass u la khuslai bad u la ong ba baroh ki kynthei kiba la ïap ki dei kiba dang samla bad kiba dang sotti, bad ki bym don ka dak ka jingshah bat bor ha ka met jong ki. Une u nongpynïap briew u don da kawei ka jingthmu ba u pynïap ïa ki. Baroh ka shnong ka la don hapdeng ka jingsyier mynsiem. La ïohi ruh ba baroh ki paidbah shnong ki la leit sha ïingmane ban pan jingïarap na u Father. Bad hapdeng kata la wan uwei u briew uba wan ai khubor ba ki la kem ïa uta u nongpynïap briew. Baroh ki la ïakmen hynrei u Regis u rangbah kata ka shnong um ngeit ïa kata ka khubor namar u la khuslai eh ïa ka khun la jong ka Laura. La ïohi ruh ba u Regis u la phet na Grass bad ka khun jong u dang step 15. U John uba thiah ha ïing bad pyrkhat beit ïa ka Laura u la sngewsih ban ïohsngew ba ka jingsma ka Laura ka la nang jah nang jah namar ka la phet sha jngai. Kumta u John u la mih wut bad beh ïa ka jingiwbih jong ka. La ïohi ruh ba u ksew u la lap ïa ka met ïap ka trai jong u, kumjuh ruh ïa u shñiuh na kamra u John. Bad ki pulit ki la lap lut ïa baroh ki met ïap jong ki kynthei ba la shah pynïap. U Regis u la sah bad ka Laura hapoh kawei ka hotel. Bad u la buhrieh ïa u shabi ha kamra jong u, khnang ban ym don mano mano ruh ban lait ha kamra jong ka. U John u la bud dien ïa ka na ka jingsma bad u la sngewthuh ba u shabi u don ha kamra thiah u kpa. Kumta u la leit shim ïa u shabi na kamra thiah u Regis. Bad u la leit plie ïa ka kamra ka Laura. U Regis ynda u la khie mynstep u la kyndit ban ïohi ba ka kamra ka Laura ka la plie. Bad u la lap ba ka Laura ka la thiah lyngkhuid bad ka la shah pynïap. La ïohi ruh ba u John u la pynkhreh ïa u bitor ka jingiwbih ba khatlai. Bad u la theh ïa ka jingiwbih jong ka Laura ha uta u bilor. Bad ka jingiwbih ka la dap bad ka kam jong u ka la long kaba jop. Ha kaba u la lah ban shna ïa ka jingiwbih kaba khraw tam ha ka pyrthei. Bad hamar kata ka por la wan ki pulit bad ki la kem noh ïa u John. Bad hangne ka khana ka la poi biang ha patok ha kaba la rai ban phasi ïa u John. Baroh ki briew ki la wan peit ïa ka jingïap jong u John. Bad haba ki la sei ïa u shabar na patok, u John u la ïoh lad ban plie ïa u bitor ka jingiwbih. Katba ki paidbah ki dang ap ïa u John, kyndit u John u la mih na ka kali kulai khlem ka jingshah teh kynjri. Hynrei u la mih kum u syiem bad u la phong da ki jaiñ ba rem dor. U jailer ne u briew uba mut pynïap ïa u John u la dem khohsiew bad u la ïam. Bad u la ong ba u John um dei u nongpynïap briew. La ïohi ruh ïa u John ba u la sei ïa ka rumal kaba u la theh ïa ka jingiwbih bad u la kaweh ïa ka rumal sha ki paidbah baroh. Bad baroh ki paidbah ki la kyllon na kata ka jingiwbih bad ki la dem khohsiew bad ki la ïam bad ki la khot ïa u u angel. U John u la kawang ïa ka rumal sha ki paidbah bad hapdeng hangta la ïohi ba baroh ki paidbah ki la ïashongkha iwei ïa iwei. Ym don heh ne rit, riewspah ne duk, ba ïong ne ba lieh, baroh ki la shoh jingïeit lut iwei ïa iwei. U John haba ïohi ïa kane u la kynmaw ïa ka jingïeit kaba nyngkong eh kaba dei ka nongdiesoh. U John u la sngew marwei khlem ma ka bad u la jaw ummat. Hynrei ha kata ka por la wan u Regis, u kpa ka Laura, uba bat ïa ka waitlam ban pynïap ïa u John. Hynrei da ka bor magic jong ka jingsing ka jingiwbih, u Regis u la kyllon ha madan bad u la dem khohsiew bad u la ong ïa u John ba un map ïa u. U John mynta u la sngewthuh ïa ka jingbakla la jong bad kumta u la phet noh nangta. Hadien la ïohi ruh ba ka jingsing iwbih ka la sdang ban jah bad ki briew ki la sdang ban ïalehraiñ. La ïohi ruh ba u John u la leit sha Paris, ka jaka kaba la kha ïa u ha ïew die dohkha. Bad ynda u la poi hangta u la sei ïa ka jingiwbih bad u la theh ïa lade baroh shi rynïeng. Mar syntheh baroh ki briew ki la ïaboi ïa u namar ka jingiwbih bad ki la bam ïa u haduh ba u la ïap. Bad dei hangne ba ka khana jong kane ka film ka la kut. Khublei shibun.